Hamadan nongialehkai pernai kum uklor Lionel Messi dah kabut pynshoh jadu Jingjop Kyrteng la apu khmi lenti Henrei dah kasap jong ula playa ka lenti Ka jingshat bat ka Risa kisawa Hamadan Ki Paidbah Ki Kmen Ki Pyrthei dah kasor Baroh ka Pyrthei ka sngo paban yak men lang Namar ba ula job Shaphang ula rom Kagjat kadiang jong kabat ia kabo kinong abjar kilengo kabol kalako ngu Ki Kmen jong kiriu Phutbol penolong kanambat kaburom jong ka job ki gdup lang ka jingshat bat ka Risa kisawa Hamadan Ki Paidbah Ki Kmen Ki Pyrthei dah kasor Baroh ka Pyrthei ka sngo paban yak men lang Namar ba ula job Shaphang ula rom Nakiriu kentang syaki kenarit Kyrteng jong Messi baroh Khraw Kadak jong ka Jingjop ka thabah sunmeng Syiem jong ka Phutbol babaroh kia penyen Ka jingshat bat ka Risa kisawa Hamadan Ki Paidbah Ki Kmen Ki Pyrthei dah kasor Baroh ka Pyrthei ka sngo paban yak men lang Namar ba ula job Shaphang ula rom Risa ko Pyrthei Kmen ko Paidbah Messi ula job Shaka thong ula poison don Shaka painal ula rom Kanam la jong ula ke